By the end of the night, after my confession, I want to flex my love. I want to press her. And I want to carry my love with this she loves. I'm not in my room, I want to press her. And I want to carry my love with this she loves. Kinong yalam bat khot ka kinhun na kithiar ka wai ni ki kinhun tre mon ngobha ka bedon ni jing thmu ban no jing rap she ki bedon kam hok ye ki ha ka atwa artrik no pra khla le ban yele kmen ba ki haprit ki bam don chu kinong ri nong sumar jong ka government children boys home but ka government children girls home but ki haprit jong ka ri boy presbyterian synod children's home but ye ka program la long ha ri boy presbyterian synod children's home nong po ha katai ka jing yale kemen ka bala long ru ban rakhe christmas ka jingwan long briu khulung jisu shakani ka birthday ha kani ka jing pen kemen ni ki khna rit la don lang uba tu ni shella unong seng jong ka kinhon uba pen wan bor seliang senior advisor jong ka kinhon ba kit buram malai na child helpline ka kong binta biang m maublay superintendent jong ka government children girls home ba eri renga superintendent government children's boys home ba ka kong darisha malai superintendent riboy presbyterian synod children's home kit khot na kithiar kil ot kek bat samru ikijan kups a chabaro ki hebret jingini ki jaka sumar hakani ka ayom lek men christmas bat snem thamai arajar aphulai iki parado prasnam ke jengi ha kani ka dong ka thani ri boy bat ha ka ni ka rikasi brokwe hari banyak ya kani ganti kamde ka kam ka besuk ni mak simbun ki jenge hari ngit bade damba ka jengilam ka pastat ke jong bulai ngilayo ia ki babun ki nong yarap ki ba ai ka kati ka mon kati ka diang ki bla kene ka kati ki jong ki lengba ka ni ka teams ke jengi banirap iki parado prasnam ha ka jing ke bagi kendo te hadim bana kalian jong ke tim kumbala mai phang na i chairman menta i bolong ru convener jong ka ni ka tim ngilaya song ha ka executive committee ke jongi ngine perkhat ka ka bangide panle kum katak jong ka jing pediang ke jongi ya ka jing wan long briu jong Jesus Christ nama habau Jesus Christ wan ban long briu wan na ka benta jongi ki paduk ki pasuk wan na ka benta jong kita ki bron kam si sai ke jingera tingi ru habangi pensong nong re me kata ngik barok ngilong kristan wala dang gidan hal ka jong ke jinging hal ka jong ka balang ru re ngi mani uju blai bat ka jingmut ka pasisa jong ka Christmas hi kalong ban yarap ya kita ki bron kam si sai ke jingera tingi ha kata ka meeting ke jongi ngilarai da ka we ke jingmut ba don kam ban ai jingera ya kini ki jaka ki beri ya kini ki bomdon chu ya kinong pek kinong i ani ki kme ki pa hare ke ka bang sultanat hang ni ngilio sngo na ki superintendent ki jongpi ba barok ki hap ki berit lani ki samla ki hang ni pidi ki khana ki betip singi lese ha ke jile exam ki jongpi pidon ki bala ya pas don ru ki bom sem la ban pas ba hare ke na kalian ke tim ki jinge kentu ip ki pas ru pinam sorong pinang 3 minit lasim snem pinang la ban de ba badi kini ki papas malu mala ni ki ba feel ru pinam do jingkerman namar ka jingile angit ba baro ngitip badan ka jingjok pa ka jingram de haba pile ba pia minat ya ka ka ba pinya burom markeliang ya ka pin pedang ya ki jing hikai jong kini ki nongpek ki jong pe ki guys ki jong pe angit ba sisen ka sngi pinyo yu so ubatiang ha ka jing tre shitam de nama kata na kalian jongi ngi kemi lenti bana kane ki chaka children's home kimi bun ki khlor ki banara ka burom ya ka dong ka than bat kham ta me ke jai buri ko jongi I want to carry my love with this she loves.